General Secretary KSU East Giant Hills District Umak Will Suchang habapun pau yang jing persya halur jing thmu jong ka MS Meghalaya Cements Limited Topsam Cement banti maushun ha moyong plus nyang cherupi ha kajaka ka bahe arpun rio point san hektar uloong ka kendo ka syam hapo ka than ilaka narpu kalalong ka kam business omshu ka kendo ka syam kabalong bansyong bansa. Ya kane Uma Suchang ulapan pau ha ka public hearing ni jingalang pensengopat ba kabalalong ha ka santrik nailur. Uloong habakran kumta kamut basyun bishni ne keno ya no henringi perkhat na kabenta ka pateng bansawan. Ni sngoto ba kan jing pensengopat ba kan job da ka basung menta ka singi Henry watla kata uloong ka KSU kan ngai penpau ki jingma ki ba ab lupa ya ka ilaka narpu berkisnong ki bala pedang ya kan ka par. What do I remember? Using a condom every time? Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Sangklor punya ya kan ka kejinglang pensiun apa ba ngasnopen bonyoi baborok kirang ba kat kibala dat banyak kerteng ki kersyam te nakaleng kajong KSU dakwa ban pau kan gap sing ba sya ban se nakaleng jini ngibang ne omban kersyam hanai ban persya ki laisong kibala kersan pim de ban sewai namar ka notification jong ka Meghalaya State Pollution Control Board ka court sing ba giwei piwei kat bala baniwan ban persio kita gajing sio jongki laki don em kata gajing kita na ka jio nong tena kaleng jong KSU hadu kana klimat kanong rim yang nyong bengi persya na kai gadau bengi persya kalong bang i ba kamar yang kamlong su ka babet ini bansong ban im bansa neo i ba ka than ila kanarpu kala long ka jaka kendo business om dei su ka khendau ka chiap ka bangin song nin sa dei ni kram nya kana om bangi sun ni bisni yo no om bangi keno yo no handai ki perkhat na menta kalawe jong ki khun ki kiti ki jong ni perkhat na menta ka generation ke banwan kai ka banjia ha ki ho ni yo kam ni yo jang ni yo ya khi ka pateng handai perkhat se khendia na ka menta kalawe jong ki khun ki kiti lada kine ki umbang umdi kirnat no ki sim ko do kim email sinyo su bakipa nang takal ka bach jaklian ngiri mensim lada kine ki ni du no ong mo phi hatu ngilane am bangsa denak ta ka daw ngi yung skam ka no rim hadu kana klimat ni ong ba ni persya ni su tho ba kana ka heading kan long ka ni ka jingjok ka basuk tang ba naglian jingi ka sang ni pen pau bat ni pen pau chhi lada phi ong la phi rahi pinsi mi karai mo phi kum kinong song handai naglian jong ki su ni ong phi ni persya namar bang isisa ba ka jima kala aplapa ya ka ilakan narpo ka jongi ba ikisnong ba priang ya ka ka main ki perlok nakwa ban ong hendak habang iwan hagane ka hering nyu iya khubor ka mi kadon kata ka jinga perkhat ka jongi nyong le se wan ni man handai ka ba khadu ngisim na karai la da jia ka bajia da long ka balong wan ban ai ka jingkan ban pawe ka ka jinis nyaw jongi basisa kamar yang i kala do denek ta kanorim bangiwan ha kana klimat ban pawe ka ta ka jinis nyaw ka jongi ngamdon kintin su banong kublai sibun imslam ilaka narpo ti seperkhat bayarai hi mapi marwe me kumno hinrai kublai sibun mach prang krogari imslam upai kebriu nyaw kublai sibun. Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro.
I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, fine. I'm not ignoring it. Sorry, Priya. Sorry, Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you.